Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan loom sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kador Barshnong Nongpo, Hadin, Bakaladep Bantao Yaka Community Quarantine Management Committee, Ban Priang Sngobha Yakitu Gisamla, Kibapule, Bat Yakibatre Shabar Jong Jella, Mentaka Kanti Kalapan Krepat Sadaka Quarantine Center, Bakin Shong Kinsa, Hadin Bakilawan Pai Shalashnong, Kanang Banyadana Kajing Sapriang Jong Kanyang Jingpang Coronavirus. Yagani ka quarantine center baga dorbar sinong nongpo kalapan kre ha Nepali Secondary School nongpo la play pait ba ha ka shitarik bunai jilio arajar arpo da MLA jonga nongpo constituency uba Meral Bonds em ha ka bala sakhi langru da MDC uba Balajit Rani u District Medical and Health Officer jonga Ribhoi District u Dr. M Mauri u Secretary jonga dorbar sinong nongpo uba Michael Kharhunai u Assistant rangba sinong uba playlat teuso bat kuntupru yaki volunteer naga kunhun ki samla bat kilong kemi yaki jingalang play yakani ka quarantine center lapanya ida uba Sylvester Mensong rangba shnong ganongpo Kapan ia gajing teribha, gajing teribha, gajing ni hilong ki dekat apa kesenong ki beralih janai paka, bat ka ai men sim sibun, bat ka ai jing hun sibun yang ngiro, nagaliang jonga bat di MDC bengiok penyerap ibarit bengiok penyerap ifiru, ngi hun haba ka kam ge bet ke RT hagan ni kam, kalong cisya ka ba ai men sim adu kata-kata, bat hagan ni ka por habang idan haga bakum kane ka por kajing ye hun gajongi ya kane ka klam. Kabalasar ya ka perthebar situlup bat hakaju kapor ya kani gari bat ka jela ka jemiru hadu mentah ka jela ka jemi ki don arf nyungut ki bala long positif long ba uni nyang jingpang bat ngingai scam bada ka jing simkhya ka jong gi dorbar snong jong ka sarkar jong ka health department ba ngingai scam ba kat bala ki positif case ko jela jong kinduna pat hakani ka por habang yedon lang hakani ka jaka na ka benta ban pli ya kani ka quarantine center ngasngo ban ai khuble ya ka dorbar snong nong po bat haga ju ka por ya baro ki dorbar snong ki badan hapo ka bri unyo trap bat kumju ro ya ki nokoma ki badan sapo garhil ki bala simkhia ban yarap ya ka sarkar ban sna ya ki community quarantine center kabumut ki jaka ki ban penkerpang ki ban don halaki snong kila bende ke school kila bende ki ying dorbar kila bende kino ki jaka ki bala penkere kerpang haki snong ha ki jingya lenti jong jingya khun nakaliang jong ka sarkar kala ile kat bala ban penbiang ki jing don kam ka health department ki ba tre stom mit bat sngi ki staff jong ka district administration ki ba tre mit bat sngi ha ki quarantine center ha ki testing center kum haborni nang taki police department bat kiwi ki balai don bentah ni penpau gajing songu ki baro bat ngingai scam ba kane gajing ya trailang jong ki dorbar snong kalong sisa ka ba kongsan hadu kata-kata